thì pedang sobha phi baro phi we kateng kadang nong pnim jung Jesus Christ thì ning kong sau đấy em ngay rồi bạn anh ngồi em con em play mà cái bầu là lệ nó cái chính em cái trong nghi bảo khỏi bật khăm tắm cái chính em trong phi armut nó và mình ta sinh có bằng nghi tiếp bảo khỏi kalau nggak sinh cái bằng ngin và pin sim ya katakan chính baptis thì kalau nggak ngadap dah cái chính số comment kalau trong ngam ban yoi ya kibril bakin sim ya kan dia senjam. Kalau nggak senjam ke bah kerpang mah ke jing perstan. Namar pin I apa ke Bible hi mana ke puar mana pi pulih apa pi pulih. Pin labba haba ki brief ki kelaba mut ki pedang Yesus. Hangta hui ki ya pen baptis na. Te kalau nggak ke berangkam ha. Bat menta sya bangin nyelit kata ke jaka sawa bangin yo ban sim ke jing pen baptis. Tinggal ku ban su pen ken mau le se. Nganget ba pilayo jing hikai ning baju ida jet mo Bible study sepang kajing pen baptis. Hendrai aku aban simbiang kene kabu sesin man pen mau pi ya kajing mut jongka. Kena mangin dep song thu bai ke ik bangi ngile. Mde ke bangin sule klam kono ka jing song thu mo. Bangin da tip tikenai ke ik bangi le bai kajing mut jongka ka basisha ka ke. Ti kanong rem ka ba hi ban sim kene ban hikai dan ban keren kali ni ka ketin ka jong ublai hi. Mo cái jing pen baptis cái jing mut jongka pinda phai ban nga su Marcos kalau nong kabling kong ka khot basau pinlap ang to ba ka Bible ke thu ingi de khot basau basan ko ong ne uyonis ula pen baptis hakari klau bat ula yalap ya ka jing pen baptis ka jing kala ka bamut ya ka ban mat kipop tina ka to khot basau pi iya kai Bau Yohanes yalap ya kajing pen baptis jong kajing kala ka bamut ba kajing pen baptis hi kalet anda haba ubriu uladep kala ka bamut bar kai kajing ama biki pom hang ta te ka dekat pesan kong hang ta te kibana ka ri Judea bat ki Jerusalem baro kilalet bat bat lapen baptis yaki dau ha kawa Jordan kidaya plano ya ki pop jongki pi ka jing pen baptis kalong kata ka weba kamu iyo bangi ong bangi pla ki pop kamu iyo katu kamu bangi acknowledge bangi lale pop bangi long kita ki nong pop ba pi pedang te bangi long nong pop bangi pla ki kamu ba hoot ndai ba pi jer kateng ka we hande ba pi pedang ki nong pop ba pila pla ba pila le pop ban pi kwa ban kalan ojing em pim kwa shu ban le pop sungsi kadang ojing sungsi ba phla le ka pop ba pim kwa shu ban em mi ka jing em ka ba ka pop pi phla ti kum ta ka wan shu ka jing kala pamut na ki pop bat nang ta in sayo ya ka jing pen baptis shu kemo kidan le se ki bobon ki kristan ngi sngo ba ki ong ba ka jing pen baptis ka detang ka dak handrai hanga hi marwe simet ngasngo ba kam dei kum ta na Matius nong balai kita kat bakat sab bakat sana kapuat bu Jisu ulet ban syak pen baptis u Jisu dapikan kum baka Bible ka keren ba hau Jesus Christ umdan kapop te balai pat ulet ban le kata jing pen baptis di kat bakat sab bakat sana ko ong ne hendrai u Yohanes ula khang ye u nama Jisu ong makwa wan pen baptis no yu hendrai Yohanes po ulem nu khang yu da ong ngadan kam ba an pen baptis yang ada me te me wan pen ban hanga Ujisu te uye ulai thu bar ula ong hau to sya menta na bakum ne ken kalong ka badai yangi ban pendap ya ka hok baro anda kum ta ula sya yu pi kalong ke ban kam hai jing baptis ban pendap ya kata ka hok baro ujisu ule khanang kane ban pen I ka nuksa ngi bai ke ka ba ule ngiru ngin bot ya kita ki nuksa ki ba ujis Kristus le kom ya ka jing khawai trai ula I no hangi kata kanuksa ni kurukom ka baka Bible ko ong bangi bot ya kangi le ti ka jing pen baptis su kalong kumjo hi ti menta ngile se ko wei pat ka ba kamar ka kham khong san ni ka chapang ka jing mut jong ka jing pen baptis ke e kane ka jing mut ka basisha jong ka jing pen baptis le ha bangi le ka jing pen baptis kamut iyo in pha nga sha rom nong ka ban reu rom kal nong ka ban reu
kadekot ka ba lai ko ong kum ni ne phim jutip bakat kibana phi kat kibana ngi ya kibala yo penbaptis ya ukris Jisu la penbaptis yang ikan ya kata ka jingyap jong phi ka Bible ko ong bala penbaptis ngi ka ka jingyap ka jong kamu iyo kata ong ka jingyap ka jong habau Jisu Kristus uyap halo kading phana kadai ka kadai bu usiu no mo uy kata ka kuna jong ka pop ka bangi ngi la le dai usiu mo uy kata ka kuna uyap mo ka Bible ko ong ka bainong jong ka pop kadai ka jingyap ti ko mangitip Jisu kham le pop hendai balai uyap kadau ka long ba ko ba ka Bible ka tho ba ya utau ba kham shimna le pop la penong pop yo mo tu kum ta kadai ka jing siu no ka kuna ya ka pop ka jongi na ta kadau uyap na mo bat ngi ngim dan kam shu ban yap kata ka jingyap ka ba kum kata ka jingyap ka ba kading phana ti kai pada ka ba dai ngi bingin le ane ka ai ka ni ka jingmut nama boong la penbaptis singi dah kata jingyap ka jong pinda puli yang tu hi kad khot ka bakhat wei bat ka bakhat ar wong upol kum ne kum joru mapi to nyau ila de ki balayap ken ya kapop henry ki bayai imti ya ublei how Chris Jisu ba utrai jongi kata kadai ka jing penbaptis singi dah kata jingyap ka jong Jesus Christ bangiyap no ya kata kapop ngidang em henry kata kapop ka syong ha ka ha kani ka do ba phim sha shu ba kani ka do kan control ya ka jing jong phi mo kan bukan sensar kani ya ka jing jong phi phim de shu ban sha na malal itap ha ka jing penbaptis si ka yang ya ka jing yam ka jing tap ba ka jing ipat ka jong Jesus Christ mo kani kata ha ba Jisu yap ka de balaksana phanai kapop ka layap no ngim dan bentashu Basa kawai pan kabangasong tanat sepang kajing penbaptis kalong kene kawai bakajing penbaptis si kamkut no tang hap sepang kajing yam lada kakut no tang has sepang kajing yap te kamdan jing mentoy ngai phi kamdan jing mentoy nama kajing yap ka jong Jesus Kristus halo ding phana ka de kajing suspa yang ngai phi ka de da phi puli bahai Bible phanlap ka de kajing penyesuk yang ngai phi ublai kasu penyesuk kasu map iki pop ba ka de jing suspa hendai khampat penim yang ngai phi hendai ka de kawai ka penim yang ngai phi but pindah pulih ke dekat ke ba Hendriu jong tu gajuk ke nong hi rom long bandri dekat bandri ko ong kumne kade ka sapang kajing penbaptis hi kane bangi datip iya kane balasana phna lem bat u ya ubriu batemen jongi ba andai yo penjat no ya kamet ka jong kapop khanang ba ngin long merau syu ha kata kapop kata kade ka ke jingmut balong baksana penayo atau beriu berteman jungi kamut ke jinglong jungi ke berem ke jinglen jungi ke berem laksana penalam no utu layap umla ali esyo ngiim de jing ke bertemai kad khot basau basan pat ka ongkum ne namar kataken la betep lam yangi bat u da ka jing pin baptis kamut habala pen baptis yangi la tep lang no ingi bu Jesus Christ bat namar katakan lah betap lam yangi bat u dah kajing penbaptis ya kata kajing yap jong u bakat kumba la pen mi pat ya ukris na ki bayap dah ka buram ka jong ukpa kumta bangiru ngenyayat ha ka jing thamai ka jing im kata ka de ka ai ka ba sotanat bahasa pang kubo jong jing penbaptis ka jing mut jong ka bakalong ka ong no bakat kumba la pen mi pat ya ukris na ki bayap da keburam ka jong kupa kumta bangiru nginyayat ha kajing thamai kajing em katakan habang ngilap penbaptis ngi ngilayap nak tu jinglong ka barem handai habang ngimi biang nang tu ngilong kita kajing thau ke bathamai jong blai kumbu Kristus lam ipat ngiru ngi em kajing em ka bathamai dekat pasan ka ong namala da lapenya besap lem yangi ha kajing esriem kata kajing yap jong u kumtaru ngin yo lang ha kata kajing sriem kajing mi pat jong u katakan ka khubor kalau musnad bahas pangajing baptis ka jingmut jongka bala betep lam no ingi tu briu barem ulayap no hande metangi em ka jing ka batmai ka jing em jong Jesus kom bau blai lapin pat ukris kom tangiru lapin yesriem lam yangi ha kata ka nang ta syusyu ngan puli kolosai ka ba kristian ya kani ka juk ka jingmut hi
Kulusan nong ka ba ar ka dekat ka ba khat wei hadu khat lai ka ong kum ni ha ubala ot share ya phiru da ka jing ot share bam shim la thau da ki kiti da ka ba lot no ya ka met ka do ha ka jing ot share ukris ha bala betep lem batu ha kata ka jing pin baptis ha ka bala pen mi lem ya phiru batu da ka jing ha ka jing tre ublei ubala pen mi pat ya u na ki bayam pi ka bible hang ni ka kren sab yang ba ka ong kum no ha ka bala pen mi lem ya phiru batu da ka jing ha ka jing tre ublei ubala pen mi pat ya u na ki bayam ka kren sepang kata ka jing mi pat sepang kata ka jing em ka batmai ha ukris jisu baya pi ken ki bala yap no na ka jing rengkang bat na ka jing bom op share ka do jong phi ya phi nga ong ula pen long im lem bat u ha bala map no yangi ya ki rengkang jongi baro kata ka de ka jing mut ka basisa jong jing op te saba ngingai bu blai ula map yangi tenata ka daw ni sim ha jing pen baptis ban pen iba ngim dan jing de shu ba kata ka pop kala ayap no ka jing im jongi asana plan no ngi bu kres Henry bu kres u im mi pat u im hapo jongi nakang mo ngiru ngi im namar bu kres u im dah kabar kajing pin baptis kaba ngile amde ka tu jing pin baptis mo kumba le se bon ngila mas thu bakla ban ong bala pin baptis yang ale ya phine hakanu kanu ka balang lani hakanu kanu kan hon Henry kajing pin baptis jong ka ktin jong blai ka de jing pin baptis ngi hano how Jesus Christ kajing pin baptis how Jesus Christ kan puli Galatia kan nong ka balai dekat ba arkanyo kajing pin baptis kam de kajing penrung kerteng hapo ki haki register jong kabalang kam de kata Henry ka de kajing penrung kerteng ya sing lapan ong kum habeneng Galatia nong balai dekat ka ba arkanyo ko ong kumne upol ong namarkat kibal napi ya kibala pen baptis how Chris kam ong ha kanu ka balang kanu kerteng Henry namarkat kiba napi ya kibala pen baptis how Chris pilakup ken yo Chris mo kadai kata ka jimut basisa apen baptis ingi how Jesus Christ ngilakup ya kata ka jinglong ya ka jingim ka jong Jesus Christ kata de ka jimut ka basisa but dei hakani ka porken balik se pilong kita ki member jongka yeng ka jong ublai ka family ka jong ublai mdei pilong member hakanu kanu ka denomination ani kanu kan hon ani kanu ka balang ba ka jing pin baptis ka bangile ngile hakai ngile tang ka kerteng ka jong Jesus Christ ba ngan puli khandet ya kane laki kam ki apostol kan ba ar kon ka ba laku pra kam ki apostol nong ka ba ar kon ka ba laku pra ka ong kum ni Teu putra sulai thu aki tu pin kala ka bamut bat an pin baptis sia phi wei pau wei ha ka kerteng u Jesus Christ dai putra sulu ong sai ba ha ka kerteng jono ha ka kerteng u Jesus Christ ya ka ban yo ma bi ki pop bat pin yo diang ye ka jing ai u men sim ba khon tena ta ka daw ni pin baptis ha tang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ kidang don sibun ha ki wiki bentang am pulih ne pila ban syam hi na kam ki apostol kanong ka ba pra dekat bakat riu bakat ar kam ki apostol nong ba sipo dekat basafu pra kam ki apostol kanong ba khat khandai kan dekat ka basan hang tu phi bagi apostol ki pin baptis ki briu tang ha ka kerteng ka jong Jesus Christ amdai ha ka kerteng ka jong ka Trinity la ni lah we balai ngile ekane lani balai ki apostol ki le ekane Pina pulih kam ki apostol kanong basau dekat bakat ar untuk pinlap ke eng. Kom no ketinu blai. But am dan ka jing pendem hanu ha uwei pan. Naba am dan ka wei pat ka kerteng hapo ka beneng. Ya ka bala ai ha pedeng ki briu. Da ka ba ka dei ba an pendem ngi. Ndan syuk da ka wei pat ka kerteng. Hadai datang ka kerteng jong no. Ka datang ka kerteng Jesus Christ. Na kata ka daw apen baptis ru ha ka kerteng ka jong Jesus Christ. Kajing pin baptis ka yang namata kajing yap, kajing tap, kajing bipat ka jong Jesus Christ.
Tika nata kadang penbaptis ru dai ban le ha ka kerteng ka jong yang madai tang u bayap balatep bamipan. Mendai kupa mendai mensim khot. Tang Yesus Kristus marwai nata kadang hile ha kata. Bat hang ni la ong ba tang koi ka kerteng. Kabal ai. Hapuk ka beneng mo ban penim hingi kibreu. Yesus ong yuta wangai bat uta bayap penbaptis on penim. Dai on penim. Tekum ta hile ru kajing penbaptis ha kerteng ka jong Yesus Kristus. Madai tang ka kerteng ju ka penim. Bat ru nyepha biang mat nga sa Kolosai kan ka balai ka ong kumno ketien ju blai ba ke ke bangi ngile ha ka hakikam ne ka ketien ngile ru ha ka kerteng ka jong Yesus Kristus Kolosai kan ka balai ka khot ka bakat nyo ka ong kumne te ke baro ka ba phile ha ka ketien lane ha ka jingle tole ya baro ha ka kerteng Yesus ba utrai dah kaba angu ya ublay bat ukupa uba ukupa dau kata ke ngile iki ke bar khot la kalong ha ka ketien ne ki jingle ngile kerteng ke jong Yesus trai bakum jong ko ampen kan mau pada baka jing pen baptis kam kut tang ha ka jing pen baptis da ka kam kut ha jing pen baptis na ka hangai piken mau ki ketien ha ka bor bu Yesus let syau yones na pen baptis ban sya pen baptis Yones uang sisa nga penbaptis da ka ya pi. Hendrai udon tau we bawan dia jong abam krau yang ubang ambit ban latang ki juti jong uru. Uta kan penbaptis pi da ka ding pada mensi makhot. Kata kalau jing syabat pikan mau em baharian bu Yesus mi pat napok ka jing penbaptis jayu tu. Ka Bible ka ka beneng la ple bat lai iyo mensi ju blai bu dawan ban hiar da syong hau Yesus Kristus mensi makhot. Yesus penbaptis da ka hari nang ta ublay sa pa mensi makhot ju. Baka sadon saka ketien da beneng ka bakaran undi ulong khon janga hau banga song bahae. Kani pension na Matius nang balai da khat bakat wai ngan pulisyo te kau kai kan dia ke jimut ningkong ublay ai piu mensim khut ko mangitep udi mensim ka jing em ka jong Yesus Kristus ka jing em ka bahok ka jong Yesus Kristus ka jing em ka bala job mensim ju ublay mo mensim ju ublay belum ka boru ka ju ka por bengin la ban job ya kataka do la ne ban job kita ki jing pensoy ko mangitep kemau ne Yesus hamar badak ka jing baptis la yo pedang mensim khut la alam no yu shay ka Bible ko ang syari klau ban syak pensoy bar ujab dai ujab dak ai dia nak kadau bu la yo pedang yo mensim jong ublay bat habau ublay uang uni ulong khun jonga kapani ka ai ublay certify open scam declare ublay ti kumju kalong yang ngai phiru ladang ngila ayat ikan dilanti ngai ublay unle ka ju yang ngai phiru ublay declare ba philong ki khun ki jong mo badal ublay la declare la ne ula certify kamut la long tikena ka kerteng ka jong hiru atho abneng ndai ban pendrong kerteng jongi hakini ki balang ne hakir register jongi hapo balang hendrai ka de jing pendrong kerteng le sing la ban ong abneng te ya kanir manum pulishu pinda pulien tu Matius nang balai dekat bukan gre khat nyo pin lap ya kene ke baka tho spang kata ba anda bu Yesus lami na ka pedeng la plet sim kho ju blai la awaniar ha bat nang tau blai uang uni ulong khon jonga te kabar hadin mengidap ya kajing penbaptis kamkut tangkat tu hendai ja yu ka Bible ka kran yu ko ang bayu Yesus la alam syai syari klau ban syak pensoy tikan mau ba phiru nang ni sakhamat ha ba phila syem kan ne kajing penbaptis kajing im jong phi phin kan mau phin long adkar ba namar usutan unwan man pensoy phi ka bahwar harukam upensoy yu Yesus warna ka ketin ka jong bleru kin sabun ki bri man ong le phi le se ling usutan ling ba jong ki we par ki be song kin sa syem na ka Bible hin ong pet kalong tate ka ong tate usutan wong nu Yesus ong la tho te kin thi nang ne na polo temple na mala tho sisa la tho ba ublay un sa pha ki angel bagen kem ya me bagen numsha watang ka jat jong ting kho pa madan tiket kumta ka salong kumjo iphiru handai Yesus da ka ede ka tin ublay job usutan dai wong la tho num tin ju ublay ti kumjo ru ka salong iphi pin sa syam ya kan ne
Bakibun kin sawan de ketin ju blai ban ong pi pet la tho te. Pi so tho kom do ban pensoi pi. Tian rai ngat kom bau jisu la job. Ada jisu la pla dia syab jisu la song hapo ka jing jo pi pinjam. Dan hata kadau dan kami ngi ban le ke. Ngin pule ketin ju blai melasi ban bangin duai. Mana ka singi mo. David wang ka sam sepakat kendai dan kelang ada dekat bakat way kata. Ini kat nona. Wang by your word I have hidden in my heart so that I will not sin against you. Kadai dekat bakat way. Yes, cek lah mak penun soba. Te kata ka way. Ladang ngidan ka krian jung blai hapok ka donot jungi. Ini mele pop blai. Ken mau kata mo. Bat mengi deban duai. Uji su hapo udan hapo disiap ule yo. Klam susong pum tu. Duai sat tangan duai. Takada ula ujab gi jimsoi. Bar ka atiar ka bangi penungkam. Kadeta nak ketien jong blai. Anu pule syoi kan ya. Ka Bible ko ong hapo Hebrew saw Ephesus mo nang bendri pen lam tu ong ba ka thama jungi ke jingile jungi kamdai bar ka do bak senam. Hendrep kita ki bakin jam sim. Tingi nyele amnu bakin jam sim nyele da ketim ya. Hendai da ka ketien jong blai ko ong ba ka ketien jong blai ka long ka bakam nap syut mun no wa Sultan bu jisu yele hapo aris yap yele dek klam yesho dek bormet handai dek dek ketien berkabakat do Ephesus no menri do kat way do kat langan cipun pule kan ya mo ngilah pos ke kon kat way hado kat lai mo umi to kieng no ya ke jingkieng atiar ke jong blai baro bapila ban yeng persya ya ki but thap usutan naba ke jingyele jongi kamlong ya kasnam bat kado hendrai ya ki hima ya ki bor ya ki nong sinsar pathai jong kani ka jingdum ya ki jing bamman bakinja men sim haki jaka beneng naba kumta to pinshim halade ya kata ka jingking atiar utrai ublai baro bapila ban yang yele ha kata ka sngi ka basniu bat haba ladep ya ki baro ban yang scam ti kata kadeka jing nongkom nong kajing seneng nak ketien kajung blai muka ika bangi deban le kieng ki atiar ba pi ku atiar ki kita sapulih hin tu dekat bakat sau ter pin salam bar ka bakat do ngan pulih nu Jakob kal nong basau ka dekat ka ba nyo Jakob le nong ka basau dekat ka ba nyo wong kom ne Namar kata tu dapin ko ngu ila de hau blai. Haka Bible pareng ko ong submit yourselves unto God. Mo ila de hau blai Henry tu yele persya. Yau setan dia un pet yap no napi. Kata kadeka jing seneng lan ka jing kentu jong ketien ka jong blai ka jing ai siam jong ketien jong blai. Bakai ka bangide ban le kalong bangin submit ila dia hau blai ko ngoi ila dia hau blai usatan unsa phat hinangi hetang tang ila poi ka pakut jong kan ka ilong kum Bible study ibarat siapa jing baptis siapa ngin let te menta ngin ya tentang ijing luai kendet pajing luai nang tu ngin semi nang ni ban net pat cita jaka jing baptis pan pindap ya jing baptis entah buram jong blai amen